Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki sawa ïom. Ka Inter Miami kan hap ban ïakhun pyrshah ïa ka PSG kaba dei ka lahduh jong ka dewbah Europe ha ka round ba 16 jong ka FIFA Clubs World Cup, hadien ba ka la ïakhaid da mar 2 kol pyrshah ka Palmeiras ha ka jingïalehkai mynta ka step. Ha ka jingïalehkai kaba kham hashwa, ka PSG ka la pynlem ïa ka Seattle Sounders da 2 la not, bad ka Atletico Madrid ka la pynlem ïa ka Botafogo da 1 la not. Bad ha ka jingïalehkai ha ka por 6:30, ka Porto ka la ïakhaid da mar 4 kol pyrshah ka Al Ahly, bad ka Inter Miami ka la ïakhaid da mar 2 kol pyrshah ka Palmeiras. Kumba long mynta, ar tylli ki klub na dewbah Europe ki la hap ban leit phai ïing noh, kata ka Porto bad ka Atletico Madrid. Haba phai sha ka jingïalehkai hapdeng ka Inter Miami pyrshah ka Palmeiras, dei ka Miami kaba la lam khmat da 2 la not haduh ka minit ba 80. Pynban ki ar kol na ka Palmeiras ha ki 80 minit shaneng ka la pynlong ïa ka jingïalehkai ban ïakhaid noh. Bad kaba duhnong na kane ka jingïakhaid ka dei ka Inter Miami kaba la hap ban ïakhun pyrshah ïa ka PSG ha ka round ba 16, katba ka Palmeiras pat kan hap ban ïakhun ïa ka Botafogo, ka klub na Brazil hi, ha ka round ba 16. Mynta ka miet ka Auckland City kan ïakhun pyrshah ïa ka Boca Juniors, bad ka Benfica kan ïakhun pyrshah ïa ka Bayern Munich ha ka por 12:30 palat shiteng synñia. Katba ka AS Tunis kan ïakhun pyrshah ïa ka Chelsea, bad ka Los Angeles FC kan ïakhun pyrshah ïa ka Flamengo ha ka por 6:30 lashai ka step.